Paralok, kane ka dei ka post kaba ngin ïoh tam mynta ka sngi na lynti na Nongpoh sha Umden, te ngin ïoh tam ha lynti, ïoh don ki briew kiba kum dei try kane ka post, te ba comment ha kane ka channel harum. Namar ka pisa hangne ngim pat kheiñ ka don katno. Te sngewbha share ïa kane ka video sha ki paralok ki jong phi, sha ki Facebook, sha ki kiwei kiwei ki social media, namar ngi ïoh tam ïa kane ka pisa, sngewbha plie ka don katno pisa. Plie kane ka pisa. Peit ka don katne, katno ngim pat kheiñ re, ka don ki 500, ka don ki 100, ka don imat ha ka 10,000, kumta hi ka pisa hangne, te ngim pat kheiñ, te sngewbha share kane ka video paralok, namar ngi ïoh tam mynta ka sngi ïa kane ka bag na lynti hangne hajan Plaza. Kumta hi imat na ki riew kiba dei kynthei ne shynrang, kam don ka EPIC, kam don ka ïoh, hynrei tang ka post beit. Ka pisa ruh shu lum beit huli lura kumto hi. Te lada phi sngew dei try ïa kane ka post, sngewbha comment ha kane ka comment box. Te tang kumta hi paralok, khublei shibun. Khublei ïa phi baroh.